RWDO haka shipho shiteng minmit haka khat pratariku kalalengkot kalayo ban raya ka kata ka badon ha air pamon surok ban lek shadoki kajing lek khandra jong ka RWDO ya kate ka jakathau ya ki jingkit kalalap shibun ba ki aka ki balalong bi an hapo kate namarkat kum kajing thau balabu da ka sarkar kalalong tangkum ba khandai ton bat kila pendun kam bakla da ka bakikit kum ba khat santon khan ton shushu kajing lum khajna ka balabu tangkum ba shispa san phau ndre kila lum kum ba san spa tengka na kaleng ga RWDO kala pen pau ba kajing le bi an kala David ka daw jong kajing khwan men toy shimen klem da perkhat shu ya ki pat ba ki ba ya halor kajing king daw ki kala ban pen shong siru ya ki pat ba ki balik ki wawan na siliang ka wa ngot bat shushu ru ka ta ya ka surok daw ki ka bala dukut hakmat jong kate kajing king ka kajing thau la thau pa ne ha cái này chính là fix lupa complete là fix barak anh em barak ini cũng được lẹ quan lạ thầu yang ya ini yang barak ini là fix tentang chính thầu cái này siapa ini sản phẩm vậy mà sản phẩm vậy yang punya sim sar deh te hakanika step mantakas ni ai kublay ng kong shwa ya piu tendong ching sawa badai na kanika thany riwar kemangi te kublay shibon ni kini kubor ching pi pen saprang lam ni kini kubor sha ki bor ki bahalor bat kham tam e shi pai ba ro kum chu te nagaleng ka seng riwar Development Organization RWDO manmade ka khat pratarik banai menongkong Archer of Life tidak kuai ka team ka bangi kum ka seng ni la shim ka rai po ka CEC ba nilayo shibon ki complain na kalyang chung ki paj ba bat ru nilayo complain na ki driver ki ba nya ikni trok kit mau ki ba shalan mau sipo ri Bangladesh te halor kini ki complain ke bangi yo ka banengkong shwa kalong ba ka bakaseng kala yo kini ka complain kalong na ki driver ka be dei bat ka jinglom chung thik kata hang the hapo erbamon hang the po erbamon te ka jinglom chung ki ka kalong ka ba ka bom ya hap shu bat ka ka ba ka sarkar kala bu ya ka fees ka ba ki dei ban lum ha ka jing hisha ka fees ka dei ban lum shispa san phau ka wai ka trong henry kat kum ka jing complain chung ki driver bat ni halor kita ki complain du ngim shimla ngap tang ki tien halor kita ki complain henry ngila lej dal chung ki khmat ban lap ya ki ki chung shisha ki ba ham em kat kum kita ki complain ka ba ki driver ke la ong yingi ba ki don ki chung shim tam hapo ketika kata ka ba ki shim hadu san spa tangka sis nyat ka wai ka trong te nagaleng ka seng chung la lej men met khat pratarik kat barok lang kum ning ya lej dekat tim bat don ru ki ki member ki bomla an poi ha ka te ke chan met te ha ka ching khanra chung ka ching le inspection chung ka balong very surprise nang bangin yo ekano ko proof ni habli surprise baro wat kino ki department ru haba ki lej ban yo ya kano ka kam ka basni ki habli surprise tengi kum nagaleng ka seng ki ba don ki ching get clear ka menta ka than ki ba don ka ching snowlem na kum ta ki para than ki ba kamai ka chi halor ka ni ka benta halor ka ching yo complain chung ni le ya ka ni ka surprise visit hang thi po kata ban ni shemi ka ching shisha ka ba ni kum ka seng ni lalap baki la shim shisha ka san spa tangka hang thi po kata ha ka chaka bakin shim spa san pho te halor ka ni ka benta ru omdei tamba mangi ka seng ni lap ndai ki driver ru ki la phlahi ru hangi ba ki shim san spa tangka man la baki ya man la ka trip tengi kum ka seng ni penram chur halor ka chingle jong kini ki chingsim ka bu jong kini ki kata hang the jong kinong tre hang the ba nakaleng ka seng hin nang ni shekmat kanang ye pet ngor halor kini ki ching jong ki driver ane jong ki try kali ki bala ai complain che ka seng namar kani ka kata ka kamai ka chi jong ki om dei ba ka kata yanu handai ka kata hiru ye ki parado parasnam chini tengi kum ka sem nang ne shakmat nang ye pet ngor bat ya kani ka kamru nang ya shakmat banang pet ngor bat ngin airu ka complain syaki department ki brai pe halor kani ka banta khnang bakin yo ban sim ya ka action ka ba ki dei ban sim
te ka baar te nagaliang ka seng ru kala yo sa ka wei ka complain habang ngilej hang thie ngimut ban habang ngilej hang thie men mit ka khat phra tarik ha ka chu ka miet ngila sem bang ngila lap ru ba bon ki kali ki yaj klem thau na kata ki yaj ka yaj dangi kali ngi om balik klem thau tu ka kali ba phiyaj na tu yo ngi ngila yo tak slip kata kacing ka slip kata kila yo akti kat ba kacing thau kam yaj kamta tengi na kaliang kaseng ngila adap kacing lengo alor kan gamta bar habang ngi lap ha check itu ki kata hang turu ni sem ba kacing thau bat kacing tho kam ya ha kacing sia ka notification jong ka komen nadu manshua nadu archer khat khandai belapha du additional DC na popon ursla kalong ba khandai ton kila ban play ketuka cingking umngot nanti cingking dauki de hendrai ka basngusi kalong bangi ngisiam ba andala theu hang thepo kata markmat hingi yoi ba bonba ki kali kikit more than 9 tons kidon kibadon khat ar khat lai khat sau khat santon ru kikit de kani kawan ra cing om yano hendai kan kawan ra cing yangi ki basyong basa sikane ka than kham tami kitu ki ba lej ki bawan na than dauki naga than west chentia ki bawan shaka east khasi hill bat kumchu ki paibat nang singong ka than riwar baro kawe kane ka ba yo le se ha kawe ka sngi ngimla ban tep ba ha kana kono sngi ka thi ka chingking kala ban kut no tang na ka daw ba ka jingle illegal jongki katu ka nengut ki breu ki ba sim kabu halo ka kamai ka chi ka bom hok jongki dengi na kalian ka sengi kentu ya ka department ni ka transport department bahkan sim kia halor ka ni ka banta namar ba ni sya bang ile ka transport department ni kerja hang ni bangi hab yo sya ka proof man met ngila yo ka proof bat menta nagaliang ka seng chungi ru kan sali a ki complain ki ching tho se ki department ki ba pher ha ka be dei bat ka ni ka bat ha be dei ba ka thi ka kata te hang the hak po ko bridge ni siam ba sibon ba ki kam illegal hang thing sia te nak ta ka daw ngi kum ka seng ngi hab man pek ngor ya kane nak ka banta ka ching mantoy babon balang om ka ching mantoy chung ki we ki a namar la de cha ba wan kanu ka ching susi ati mano ban take responsibility ang thi mano ban sim chingkit kle ang thi la de kut chingking mano ban sacrifice ya kali kawan chung pai ba la sha inda don ki ba pang bo stom ki ba don kanu ki ching cha ka susi lada ka thi ka chingking ka kut mano ban take respond ngim khang ki business chingki ndala kit kat kumbade ka ton baki kilabo kit kumta ngir ngim don kanu ka interfere haka bidai ba kaseng chungi henry ni syam hang the bakala long palat pot ka chingya chung kitrok hang the kamde ka ba ong chipho ar photoli kitrong simet kiai de ka ndros pa news pa tli kitrong te kan no kiching ban kiai ka kiching king tengi kum kaseng ni sngow don ka kiching sngow kya na ka menta ka kawan chung pai ba ka thain ba habang yo iru ba ka surok kala long ka ba sneu siba palat bat syatai siliang ka chingking ngot siapa west chentia stai ngi i baki surok kala long ka ba palat ka ching sneu hado bangi i bakal acan kudru surok tengi na kalian ka PWD department ngi kentu curu bakan sim khiai ka ne bakan penbahai ka surok ban ngi kenturu ya ka PWD bakan aino ka plan bakan konstruk no ya ka cingkiang ka pathamai kenang bakal kawan ka kamai ka ci chung kini para than bat ka bri nyu trep bro ko wei kan bit kan biang bakan nomdon syu kum kini ki ching e te nakaliang ka seng hi chungi kumta sa siwat ni kan tucuri ko ya ka department ya ka transport department ya ka PWD department bakan simkia halor kini ki benta ban nakaliang hi ka seng chungi kumbang ila rai bangin ya chikmat halor kini ki benta ban wanra ya ka suk ka san chung pai ba nang ni chikmat inang ye pengor boleh sibut boleh sibit mo lagi niki pertanyaan ni gini perkhot ik lay em lang na ni bang memit bang ya dai na kum katok ka operation mo long no kata ka jing ya dai bang ya kende kata ka surprise ka ba klem ka jing penma ti na mana mo nrewi ha ka jing simkia jong i praseng mai ki perkhot mai bela yo na ka complain nei halor kata ka jing long ka jing ya kumbang no ka jing ya ka banu hok pi ka ba dei bang ya nu ya ha ya be dakat kum kajing mentoy ha nalade simet ha kajing mentoy simet dei kat bawin dei perkhat inaki prathany mai ha dal dade kata kajing keng dauki
kipratan mi kibah porsi yudau ki ya leng ba kita to sanon dah ki cipi dan rei ha kaliang mang ihi praseng ilaya keren ni hata kadur belong ba non yawan lan non yawan buj itu bong nyayai be kat kum ka badai ti kita kiba pli ba khayi le wi nu bisni ha rei long ya khayi be ida kata ka belong be yayai be kat kum ka bong nong no ka jingkeng ron soi ka kaya khayi pateng ron soi ki long kum bong no nu dei phin khayi intia nyakit kuput intia en la nu mai la arsnem ndukut no hata ka jingde mana bung kit khle ha tela da em bola angkit khle nang kata to wir nu lai nong nginang nginar nomor em bonong kit khle mau pinan ndai la da em bro uba huthe lang ha na ka jing urit ure ha wi kerpat itang nang prathany hi ro bung huthe ka ngino bale ka jing dia bale ino ba ka to ka jing jot surok ro dei na ka ha dei na ka jing kepala pet ndai la da kit ki kum badai hok ki bapli ki pra driver terang mo ki benya terang nu de bong ba wi ro kenyi na ki kum ki nong wei ma ki nong ar ma kenyi pra bro pra kasi ha habaya khai telong tan ti ki kum bami ki na te na kata ta ya mi be kat kum ka to ka jing ken ka la be ate kata ti te ka kata ron ai ka jing ken na ki ka babing be ka babeng ti wei si spa arspa ndrei teng tang ba em pi ka pisa la pin suya em bor be telong nui hap ki ha ka jing hu manga kata long kerpat ngawat ni ki babli ki banyak trak mo long punya wilap ki ka ngino ka ba nuya dei hi kat kum ka ba be ka sorkar te dei ki bung ai ka komplain te hunge na ki kat to kan na ki driver truck wi bela yo ini ada na kata ka jing kenra ka ba long ka ba kendam ha i ki bro la ki nong non ya kenra pi ha klem ka jing pentip non kin pentip shwa ha shwan da kem pi no bro pentip lupa pi de ten rei long da pi ta ka ba kendam mong ba kendam kum ong mai sian ne nong sor ong kensan dewi ong kendam upareng ong surprise dewi dai da kata ti tenren da dai em ki ba ong ketok ne nu lai mo nu ben ni na kiro nu thui na kiro kamlong ong ki kendam dewi pensai kata ti ka jingda kendam i dei ka ba em jingmut ka ti mar ba ui ro swan nya se jorong na penji ong ndien batai bo transport department nong ka transport department hano ka proof pi hano ka sakhi pi hab ayong da kata jing da kendam ya ka pratarik telong tang kata kerpat ngene ki prasnong prathan ilong mong yahute gitu nu dei bakla ki yo mut ki bau i ha long pendik ma penwit ina kata ka kamai ka kaji ki mo ndrei wi tang kata mong hute ilong na ka jing em kam long ka bong ya telun ni baro sirta jing im ki mai te tang kata ka jing pensai na long bong hute lang ki prathan mi long bong nu dei bong ong ba wi mi i lana mi i ai sakman long hata kadur belong bong no penuit nakiti tang kata pensai belong tang naga jing bha jing hiem kathan mi kathan riwar ong an direct nu dei hinga than ni no tang kathan riwar em kam habukut tang kata em kam te khule sibet